Haleluya. Uji sedai try. Tingin kepot ngili berlung syakerdok jong kajingiro kajing mani ngili penyero ngili penkrau tinggal jong ngili bendem sim yang kerteng ke jong nomor dai mu kain pada hau panya overam kajingiro. Haleluya. Dia buat juga. Tingin kepot ngili berwajib kajingiro wai nong pen nong sispa nong peti ohor ngeraingan. Nong sius ba naputi o hameraya nga magnobo bakau bon bom chiu nga nong chiu bermelawan nariki bom chiu kan seperti mempan yukum dah kamar
mantai ke trai ke banyaro ikne ke jome trai trai bagusin isi mere me bade ho ke trai banyaro ke puram ke jiro mere me bade ho ke trai ubangi syakri ke trai trai ngin mantai ke trai Bagaimana mantai, bagaimana roh ini kecil. Kalau mau try gitu, kalau mau sim, kalau mau berdeho, dia berperan kecil. Hanya masih kena masyade. Hanya masih kena masyade. Melang uji sekret try kitran sim kisih blay halot baro Why melong Jesus press try kitran melang uji kenapa kenal lagi kita kini apa oh melong Jesus Christ try kitran sim blay sim kisih blay halo baror wai penkrau yeme ngipe
Dear
jangan mesim jangan toya roya hutrar wai melong kau melong bakra melong bakra wai men sim jangan mesim jangan toya roya hutrar wai melong bakra melong bakra melong bakra mesim jangan mesim jangan toya roya try toya roya hutrar wai melong bakra melong bakra melong bakra melong bakra saya sin ngin roi men sim jangan men sim jangan toya roi try toya roya hutrar wai melong bakra melong bakra melong bakra mesim jangan mesim jangan toya roya hutrar melong bakra melong bakra oh melong bakra melong bakra melong bakra oh haleluya Tuhan ku mesim jangan terkutuk ku mesim jangan terkutuk Tuhan haleluya Tuhan jika pemenikrai kita jangan try ku mesim jangan mesim jangan tukar ku try mesim jangan tirai try tirai sim kisim haleluya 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 oh melong mesim kisim try melong mesim haleluya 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 Bapa ku mesim jangan tu mesim jangan tu ku mesim jangan haleluya rabasika rabashande oh yuria rabasika rabashande rabayande oh haleluya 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 oh melong me play oh melong mesim kisim oh bangi syakri Nyipun kau ikat tinggal jauh metrai, haleluya. Nyidam sim ini ketrai, try nyidam sim ini ketrai. Sim jangan ketrai, kedoa jangan akan mau yang metrai, haleluya. Oh ralabasi karalabashan daralabashande, oh yuria lalabasi karalabashande. Oh ralabasi karalabashande oh
rama mayana masina mayana labayande. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord, hallelujah. Beishbun try ke jibai jenis ne. Ini mantai ke try berkrawai dengan jom. Ini mantai ke try bernyeroi. Ini mantai ke hallelujah. Melong meu play. Ho melong meu sim. Melong meu try. Melong meu jo menentas di bom jikat. Melong meu play bangisha. Play bangi maning. Play bangi idam sim ke hallelujah. Trying ID di bom jo metro. Hagni ke pori ke trying ID di bom jo. Yung ito ay kapan pagkrawi kerteng ke jom ito ay. Yung kapan mani kerteng ke jom ito ay. Yung naman tayo ito ay. Yung naman tayo ito pa yung kapan pagkrawi ito ay. Melong may ubadehok ito ay. Melong may ubadehok ito ay. Benyo ka beram magajiro ito pa. Try iskong ito ay. Ito pa agajisa mo ka pagkrawi siya ito pa. Idem siyem ito ay. Imane idem siyem kerteng ke jom ito ay. Yolon mo may ka beram ito ay. Kajingo parang kalotang sini. Hagagerteng ke jom Yesus Kristus ngaduai mga pagkini mo. Amen. Tinggal ben agad din siya try. Hilaban siyang di jeng terkat jong try. Blay Shibuan Restoration Singers ya kaba pilih alam yang isya kaket kejong try lang baga jing ero baga jing mani hagane ka step ngisngawi kejing darun kat kejong try kat bangi dang ruai bat pen krai ke keteng kejong ka pen kemen ya ka donward kejong ibat ngangek ba ka pen kemen ya pi ki badan hagane ka hol ya ka ban shakri o try bat ya kituru ki bapet lang baki life telekas blayn kerku ya pi haba pi shimentai ka ban yaro lang ik kerteng ka jong try hakani ka step nginya let ya ka ban poisha ko wepat ka benta jong jing shakri jong ya kani ka step ala dadan menu ki badan ya ka jing plai ka ba pikwa ban plai ki ai ka bo blay ule ka jing em jong pila ban sashim ya kani ka por ya ka ban wan shakmat ban ai ka jing pla ka jong pi ba ashwa bangin poisha kata ka benta ngin le chwai ka ban penlong ka jing duai hakani ka step tungin le ya ka ban duai lang kawai kamat kaba ngenlay ka banduay ka ni ka step kalong ngitip bay apostle ibalong senior pastor jang ni ka balang menta ila poisok menen apo US Chicago ban nginget ba kadai ka jingdaran kat ka jong blay bat ka jingalam ka jong uya ka ba blay bla sumar ka lentiat ka jong i bat ngin nom sange ka banduay na ka benta jong i ngin lay ka banduay ba iru en dan rengkat haka jing shakri ka jong i na ka benta ka kam ka jong blay ki program ki babuan na mar kumbangila tip by inja kumba shibnai in 100 benai July te ka program ngis ngothu ka long tait te ngen duai dan kam sisai ka jing ai ka jong blay dan kam sisai ka jing duai jong i ki banget to ngi nyale ka ban duai i ai ublay ai ka jing ki ai i la ban kawai pay ka program ka jing shakri la ka long ka jing alap la ka long ka jing hikai la kalong kibriu ki ba ini kendo la ni kinu ki meeting kanu ka boblay un yalam kata ka de ka mar ka beningkong nginduai ru ha ka ni ka south rek ubnai jun ngi tep ba ngi sayo ya ka result jong ka MP election ibuti ha ki ti jong try kumbangila duai na ka benta ka ni ki election ublay shisha un yo kanti wat yo MP uban job ni ka sien ublay un Unyo kanti shisha unong brio bashap tiyang yaw blay wan ra ay ka jingkala haga state ka jangi nganduway nam ta kinong sunsyar ublay buo yangi hakani ka balang kumbaka Bible ka hikay kumno bang nganduway nam ta kinong sunsyar nganduway kinong yalam ki badan hakli jangi kum ki haga state ka jangi nadu chief minister ki deputy chief minister ki cabinet minister nadu ki DC nadu ki police officer
ki director ki badan ha ki jaka ki ba clear ki high officials ni la manong ki dan kam shisha ban tip yau trai ki dan kam shisha ban bu yau trai hakmat jong ka jing em ka jong ki bat ngilai ya ka ban duai ka ta ka de ka mat ka ba ar ngin duai ru na ka benta irime ya ka konset la shisngi en sadap shifosnem ting idan kami ka jing duai jong i kom ki banget ngin duai na ka benta jong i ha bau blay nang karku susu e rime ya ka bau nang ai susu i ka jing i yo blay nang ai ka jing ka jing kia nang karku ye i bat ngin duai ru nam ta ka tien ka jong blay kabangian si osngawa ka ni ka step lang ba syakri jong tungi nya lek banduai shua banduai ngan pulia ka wai ka dekhat na ka tien jong blay na ka gospel ka jong yones ka lenang ka bakhat saw ka dekhat ka bakhat lai ka ong te ka e ru ba pen pan ha ka kerteng jonga ya ka tangan le ba on yo pendan buram ya ukpa ha ukun kani ka de ka kular ka jong blay ba ka ka bang ipan na u blay ulle ba on pendan buram umday na ka benta jong no ndre ban pendan buram ya ukpa ha ukun tengin duai lang Hallelujah. Try be e changa iwan ko pan ki khon ki jame try be e changa agani ka step ko pa ba ko rang snow thu ai ka tien ka jame kan try na ka gospel ka jong yo anes ka lenong ka bakhat saw de khat ka bakhat lai mi om ke ka bangin pa na ka kerteng ka jame ko pa ya ka tanan le try ban pendan buram ya ko pa kan try how khon Jesus ba ko rang nge kan try ban iwan ra ko pa ya ki jingkar pa ki jong ni ka step kan try ba ko ni duai namtai apostle akong kram gen Jesus bakoda kublai shibon Jesus meladan rengkat bai ko pa na dua bai mi na shillong ko pa bakoda oi ilala na po US can try po California ko pa ha ka jing dar rengkat pa ka jing sumar ka jame ko pa try bakoda ni duai ko pa ka ba me can try men yalam men dar rengkat rubat i ko pa ha ka jing shakri ba pair can try ki badangsa can try on do banai bara shi banai ado banai July ko pa bakoda can try la kalong ka jing ikai la kalong can try bakoda ka jing yalap ko pa la kalong ka jing selok la kilong can try ki meeting can try bakoda kano ko pa bakoda can try ka ba I can try bakoda en pendep can try ki ni ki sneaky baidana pa US ko pa mami can try men ya kan ti men yalam men ai ka jing start ko pa bakoda kom no bai la can try bakoda ban pen bai ka kam ka jame ko pa kom no bai la ban pen ya chaprai ka kam ka jame ablay ngaduai ko pa men ker khu can try bakoda ya shakri jame can try ablay jama hallelujah ngaduai ko pa men ai ko try ka jing start ya ka bagan ya kandu ya ki brio ko try bi ya janga ki para shakri ho try can try lagi long ki pasta lagi long ki bangek ko pa try men ker khu ko pa bakoda Udurai ablay janga hallelujah ko pa try adu benda one pai pat can try sa kabalang can try sa shillong ko pa ka jing sumar ka jame udurai ru can try nam ta ka MP election Karisal kabangan sa yo ko try ka South Rig banai June ko pa ni duai ko pa yu MP kan try ba men ai ko pa aga jala ga jangi ko pa ulong brio ba shapti yang yame ko pa ulong brio kan try bi e janga uban bo yame akmat ko try bi e janga hallelujah ko pa ni dan kam si shai kinong sanshar ki ba shapti yang yame ni dan kam ki kinong sanshar ablay janga ki ba ye yame ko pa ba ko ni duai ko try ba kan ka result kabangan yo ko kanwan ra ka buram kan try ka katenga jame ko pa ni duai ka jing panem ko pa ki nong san shara blay na do shi minister kan try jong ka state ka jangi ko pa and try konrad sangma ko pa ni duai ko pa ba preston kan try balang deputy minister ko pa ni duai kan try ki cabinet ministers ko try ki badan ko pa ba ko and try ka state ka jangi I can dan ka jing shopping ya me ko pa I can pediang ya me ko try ka jing em ni duai ko power ki DC ki district ba fair ko pa kinlong ki brio ki ba shepti ki high officials can try ki badana ki position ba fair ko pa try ki director ki lecturer ki headmistress ki headmaster ki SDO ki BDO ki police officer ki DGP can try SP but ki police officer ba fair ko try ni krani ka jing benem jame ko pa kanlong ki ko try bi e janga ba ka jila jangi kanwan ra shisha sa chisien ya ka buram ka
jame ko try bi janga ngidwai ka jing penem ki man siam ki bakoda ki badan ko pa ka ni ka stier ka jang ya blai janga Jesus ken pai shame ken pediang ya me ko try ken no ai ka lenti ba man jang ki ko pa ken pediang ya me ko Jesus ko menang penem jang ki ko try bakoda ngidwai ko pa bakoda men penem ko try ka rin dia jang ki ko pa try Jesus bakoda ba ngidwai ko try ka kerteng jam yan ken tiu ko pa bakoda bagi brio ken yo ia me ko Jesus bakoda bagi brio ken pediang ya me ko Jesus ka jing em jang ki ko try ablei jang ngidwai ko pa bakoda baga jing menem ka jam me ka long ko pa bakoda ki men siam bakoda ken wan shiki ma ka jam me ko try ablei ngidwai ru ken try na ka bentai rime ya ka khong set ko pa la chis ngin sadap shipos nam ko pa ngiwan rai khmat jam me ko pa ka ni ka stem kar khu ye rime ya ka ko try ablei jang in long ken try khana banang ye chu ye me in ye jamin shakri ye me in yo ka met ka bakai bakia in ye ken try kar khu ye ka jing puli ka jang ko pa kar khu ye ko try kiliang baro in long ka jing kar khu ka in long ka jing kar khu in try ki me ki pa in long ka jing kar khu ki hen man in long ki jing kar khu ki ba ye nga sam go pa ha ka school ka bai dan ko try bi ye janga ki marjan mar pa ko try blai janga dan run kat badi pelan na gunu gunu ko sneo ko try blai janga ngi duai ro ken try na ka benta ka tien jame ka bangin ya sngo ha ka ni ka step blai janga ngi duai shukri jame ko pa try ngi dan hang ne ko pai ka ban shash ko ka tien ka jame ngi play la ka jang ka don wa ka tien ka jame ko try ba ko try way be way ken try bi janga ki yes ngoi ka tien ka jame ken pediang ko pa ba ko ha ka ni ka step ko pa ngi duai ken try bi ngai ngo ko pai ka way be ka mat jing duai bangi wan ra ka mat jame ha ka ni ka step a blame me yes ngau ba me jubab na ma ki kmat jame ki long shangi ko pa be ki skor jame wala play sa ka jing duai ki brio jame try me on ka jing duai mi na do ba kala shibon ko blai shibon jisu ba me jubab ka jing duai jangi ka buram ka jing o shame ka long ko try ha ka tengu jisu ngi duai amen Bat haga ni kapon ngi ailat ada dan menu ki ba dan ya ka jing pla pila ban ra ki ti jong pi khanang bangi la ban sngo thu ada dan menu badan kanu ka jing pla pila ban ra ki ti jong pi khanang bangin nom sim ya kapor pila ban wan chakman Haleluya. Penikong ngai ngui utrai bangayok kalat ngon ban ajing flash pi di custom. Dan ngai ngui utrai bula don ka ban nga ladu dang thi ru ban ka. Dan ngai ngu ru ba syam la ino yang hakapor bangadon kami don ka ban nga. Bad ula senga bula syashikor ru ka jing dua janga. Bad Kala pas ya kena ka SSLC exam dia ka jinggalo ka jing mayro iblay da ndai ngabla smart han hi dapat krekot long ngajek tu dalong smart han dengan long krekot ru ting ting asyam ni ngam semua krekot tang ba ngai ngui iblay ba hasil election ru ngasuk krek numala tang ba kuno ngapas kapas dengan along lengohi kumong pas tambah ni SSLC exam ru dengan long kampai perkat hi bangan pas nama kala hisya ka question paper tambah lomba ublay lomba kajing dua yang ala bangan pas ka SSLC exam bat ngakwa finya pendua lam nemen tajong lalu bahasa khamat nganang la bangan kre nganang la ban syakri ubleiru ka juk kapol bangan la banyak sikmat bisbun Haleluya, ya roi try. Hakanya ka step ngaku aban ai shapi ka jing pla ka belingkot ya ka boleh ule ka jing em ka jonga ngai ngo yu blay ya ka jing don kat ka jong haka jing em ka jonga
ngalaban long kumnya ko mga long de da ka jing ai ka jong u de da ka jing kerku ka jong u but ngaru kal long kumju hi kumong iri akor ngalapas haka SSLC examination mentau snam but ngai ngo yu blay ya ka bor ka bu ai hangai ka jing khia ka jing start ka bu ai ka long syak ka ba nomor ba hoi ka question paper ka nang tade ki hap kre ya kokot baro kalong ka ba shisha nrai ublay udon ringkat bat nga nang tadi haban ki step haban pet miet kalong ka bor met kala tlot shisha ki khamat ru kila tlot shisha nrai ublay ai ka jing khia wat hak examination hall ublay udon ringkat bat nga ngala sngo tlot shisha ngasngo ko mangam la shu ban bat tong khulom ru nrai ublay ai bor nga bat ngala ban pas kene examination te ka burom ka jing ubaro kalong shu ublay ngamla ban le kini ki ai baro da ka bor la di hande da ka bor ka jung ublay ka bu ai ha ka burom baro kalong shu ublay. Amen. Kablay shibun iri akor kong ramai bat kumju i baridor sendram nam taga jingpla jongpi ni ka step hawat ni kila yo ya ka result SSLC bat kila yo ya ka result ka babha ka buram baro ka long soblay te kumba kila ong ba ngin duwai na ka benta jongki to ngin duwai na ka benta jongki ublay nang kar khushu ka jingpuli pinang start pinang nang pas bah ki exam ki basha khmat ru bat kum ju ru ngi don chibon ki khana aki ni ki snam ban wan ru ki ban sale ki matric ublay un penan buram ka kateng ka jong u baken pas bah to ngin duwai nam ta jong ki ru Hallelujah tribe ye janga ngi aingo ye me ko pa nam ta kini ki khon kin try jong ka balang ko pa ki bala pass ka exam matric jong ki kin tribe ye janga ko pa ngi ai ka buram ka jing ro shame kin try ngi aingo ye me ko pa nam ta ri akor khong ramai kin try bala pass bai ka exam ka jong ki ha ka ne ka SSLC result kin try ka ba ki dang yo ko try bat kum jo ibari dor sindram bat ki wai ru ki khon jong ki banget kin try ki bala pass ba ha ka exam can try ka buram ka jing ro ba ro ka long shame ko pa try ni duai ka ba menang kar khu shu shu ka jing em ka jang ki ko try ki jing puli ki ba buan shakmat ko pa ken laban yo e ka thong kan try ka nam dan ka no ka ban kani no ko try bi e jangai ka e ka ba me thmu na ka ban ta jang ki ko pa ni duai kan try bi e jangai ka ba men ai ka jing ai e ko pa men ri kan dong ye ki kham tam kin long ki khana samla ki ba pher ko pa ka jing em jang ki ka ba man ka sngi ki college ki ba ken ko try ka buram ka jome kan long rang ba jong ki ko try blay janga oi ko pa nga duai ken try blay janga oi mendang darang kat ken try men ai ka jing kia men kar khui ki sngi ki jong ki ken try kar khui ki me ki pa jong ki ru ken try kom ka yeng ka sam ken try ki bala sumari ki ni ki khana ken try bi ye janga bakila banon rai ka buram na ka benta ken try ka kerteng ka jome kar khuru ki khana ki badana ka ni ka balang ken try ki ban sele ki exam prepare ni duai ken try bi ya ka ba me menang kar khu shu ye ki ko pa ngin yo ki result ki ba kemen ko pa na ka benta ka buram ka jame samenya ka buram ba ro ko pa ha ka keteng uji sungi duai amen Timentang in penslam syung in Pediang sobhai syakri jong try elda el nathan wan rap in wan syakmat ban ai ke tien jong blay barkat ba syakri jong try dang wan syakmat tung in ya thab ki ting in pediang sobhai I bat ya ke tien jong blay Hallelujah. Ero itrai te hagani ka step jong kani ka singi ngi aingu uplay pa ulapan la ingi wei puwei bangin wan siya ka yeng ka jong ka daw ka bangi wan kalong bangin mane bangin yaro bangin penkrau ka kerteng jong trai kumju ban sya skor na ka kdien ka jong play. Hallelujah. But hagani ka por nga aingu uplay bola ai ngai kani ka kabu penpau kejing sengongu ia kinong yalam juga balang ki bala ibet yang bangan yang rengkat kektian ke jong play ngai ku play ru ki dikan ki dikanas juga balang ki para bangai baro ki ba ju kersan yang leng ba kejing duai
But hagani ka clip mat nga khot snow bhai pi wei shagaktian ka jong u. But I bagaktian jong blay kan Sean Sharp si shah ka dok nut ka jongi. But I bagaktian ka jong blay kan long ka jing bam ka men sim ka jongi. But nga ngej scam maladangin shang score ka ktian jong blay. Wat hagani ka step ru ka don. Ka ka bau blay un kerku yangi wei pe wei. La ka long ka jing im jongi simet. La ka long ka yeng ka sem. La ka long ka jing im jong ki wei ru. Ki ba haba phin rang ka ni ka ktian ka jong blay kan long ka jing kerku. Te tungin le ban phai no bat nga sha ka ktian ka jong blay. Ka benta ka bangakwa ban kren hagani ka clip mat jogani ka step ka dei shapang ka dabi alabaster ngila ban syam naki ngibang yong synoptic gospel abang synoptic gospel kamut ki gospel ki bakren bayasriem dan similar haka jing yathu kata haka gospel Matthews, Marcus, Lucas Henry ngan penlut ya kapor ke jonga ban keren halor juga ni ke benta pat na ke gospel ka jong u Yohanes te achwa bangin pai sha ke gospel ka jong Yohanes kendiat ngin pai sha ke gospel kat kum u Matthias kalenong ka baar pon rio ka de khat ka ba nyo gospel u Matthias long baar pon rio de khat ba nyo hadian kata ngin saya penlut ya kapor ka jongi ban pai sha ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat ar ka dekhat ka benengkong hadu ka dekhat papra ha ka gospel Matthias ya gane ka benta la yathu balakren kumne kong ka lawan ka kentei ha u ka badon ka dabi alabaster ka jingsle ka bakodor bat kala the ha ka khli jong u haba u shong bam te hangning yo I bakadon ka jingsle ka dabi alabaster ka jingsle ka bakodor ka jingsle ka baremdor ka jingsle ka basungur ong ka Bible tungin ya pai bat nga pat syagane ka gospel Yohanes kalong bakhat ar ka dekhat ka banengkong ter but ngin pule ka nadu ka dekhat ka banengkong tungin pule ka kumbakalong ka dekhat banengkong ka ong kumne onda kumta Nriu sengi shwa kata ka niam ka jinglan u Jisu lawan sa Bethania siya ka ba u Lazarus uladan uta ubala yap ya ubala penmipat na kibayap hangta tela thau ya ka jing khawai med ya u kibo ya ka ngila bat ong hagane ka juk ka bementa ka Thanksgiving service kibo ya kata ka jing yaseng sungungu namar ba la penmipat ya Lazarus na kabayam bat ka Martha kala kam jingkam henry Lazarus ulalong uwei na kita kiba syong lem bat u onda kumta ka Mary kala shem shiteng ser ka jingsle ka basungur ka bakodor kala pensle ki kejat u Jisu kala nyat ki kejat jong u dau nyu kli jong ka tela pendap ka ying daga jing ubi jong kata ka jing sle namar kata wei nagi senran jong u Judas Iskariot ukun u Simon uban sadieno ya u uang hato balei ba omshem abomshem la dieno ya kane ka jing sle lais pa suka ban ai haki baduk ya kane ulaong ke om namar bau sumar syapang ki baduk Henry namar bau long ba buitu bat ula don usaipan bat ula jushim yaki ru balathep hau onda kumta uji sula ong to ino yaka kala ria kane yakata ka sngi kelan masla ban tep yanga ka Mary kala kan show yakane ka dabi alabaster nadu bakala yeshem yu Jisu habaka yo sngo u Jisu on satep on sayap on satep yu kala kan show yaka jingdon jongka nakabenta ban pensle ya u Jisu anda ba ulaya ban hangning yo I ba kadukhat ba pra ka ong namari ki baduk phila ban yo lembat phila ka sngi Henry yanga phinomla ban yo hala ka sngi ublen kur khuyengi na ka ba pule ka ni ka ktien ka jong u ha ka ni ka step te ka ei ka bang yo I hangne
Kadai ka jingjia ka ba lese ka ba long popular na ka benta ki Kristan na ka benta jungi iwei pa iwei kam simdei lese ka jingya tu khana lani ka jingjia ka ba ngidang yu sngotian henry ngangai scam bahaga ni ka step basa sisian pat abangit kan mau la de na ni ka tien ka jong blai udon ban kerku yangi wat lada kala dei makana ka kubor lani ka the hot bible ka bangi la ju sngo hang ni Jisu ka Bible ka ong shwa ban wan kata ka niam ka jinglai Jisu ka ka baule ka long ulale cha Betania ka jinglai ka jong Jisu cha Betania nga nget kala don ka invitation na ka benta jong na ka daw na ka we ka daw kata ka daw ka long ba undal kerpang na ka benta ka jing kawai ka bala penlong kerpang na ka benta ula seras ubala mipa kadon ka thanksgiving service lani kadon kata ka jingyaseng sngongu namar bo blay ulale ikam pala ha ka jingem jong ula seras prabanget ba i kadon kam ngiru bangin don ya ki thanksgiving service hoy ngidang yo sngo jing pla kam dei tamba pi pla gini gi ba pla bala pas dei tamba pi pla pi kwa ban pentip shikiwei ya ka ba ya ka achievement ka jong pi Henry pi plan ma pi kwa ban ai ka buram syo blay hallelujah dang men shisngi ngi dang yo ya ka jing khawai la khot yangi ban yo ban ya bamjan ya ka jing khawai bala pas kalong ka badai ban le namar ka thanksgiving service kalong ka ba blay kwa hallelujah ngangai bala dau Jisu shim sngo bhaya ka ne unjin dal le chaki wei pat ki jakala ne penlut por wei pat ka ministry Namar ka Bible ka ong kalong ka babahaban ay ngu yu try. It is good to give thanks to the Lord. Te hang ni rung yu iba u Jisu upoy. Siya gani ka jaka. Ladangin puli tang naga gospel ka jong uyo anes. Nginom das ngo tu ka yeng jong no ba u Jisu ulet. But ngim da tip ki briu ki ba don lang hakata ka jaka ka ba u Jisu ulalen. Henry ladapin puli le singinom don ka por ban Pule Henry la pule Matthias long ba arkun riu Marcos long ba khatsau Lucas long ba nyo hangto pinyo i ba u Jisu udon haga yeng jok u Simon u bapang nyang tholi desu ba udang pang nyang tholi namala da udang pang nyang tholi simlala ban ya syong lang hakitu gisngi Henry nganget la syutip ya u Simon bapang nyang tholi Henry la yo jing pen khia Baru Jisu don tangbat Simon tangbat ka Mary ka Martha tangbat Lazarus Henry ki don ki senran ki jong Jisu ru hakata ka jaka baki daya syong baki daya bamlem bat Jisu hagru kam long jong ki jiu habaki ya syong bam kamda long kumbalong mangi bangin da syong hagi dining table Banda syong da kisuki ban syong tawyar Henry hagrukom jung ki jiu habagi ya syong bam bun na pring jung ki syong hamadan ban abu ya ka bam hangta ban kata ka ka bang yo i nakane ka ktien ka jong ublay te ka benta ka ban nengkong ka bang akwa ban wanra hapring jongi hagane ka clip mat ka benta ka ban nengkong Shwaban te ya ka dabi alabaster ngiyo i ya ka jingshakri ka Martha. Hakani ka benta ka bangila pule ka dekat baneng kong bat baar. Ngiyo i la welcome you Jisu ha ka yeng ka don kani ka jing khawai. Bat Maria pule ka dekat ka baar ngiyo i ba ka Martha kala kam jingkam. Umur ka Martha kala bun kam hakata ka jing khawai. Ngim sengolengo habang ipet ya ka jinglong jong ka Martha lam namar lada pipule ya ka gospel ka jong Lucas kalong ba shipo le si pikan mau ya ka jong ka bentangin pule ngin pen kan mau ya lade kalong ba shipo ka dekat ka balai po pra hadu sau po ar hang tu ngiyo iru ba Jisu haba wan sa ka yeng jong ki ka Martha barabor ka de ka briu ka ba bun ka ngan pule ka tu ka gospel Lucas shipo lai po pra te kat ba kinang lejing lej ula rung haka wei ka nongret bat ka wei ka briu ka bakerteng ka Martha kala pediang sngobhaya usha yeng jongka kala donru ka para
kaba kerteng ka Mary kaba syong ru haki kejat utrai badaba kala syashkor ya ka ktien jong u Henry ka Martha kala khuslai syapang bon ki jingkam te kalawan ha u ba kala ong ku trai mem kmi bakapara jonga kala ino yanga bangan sutrei marway to ong yaka na markata ban yarap lem yanga tika eka bagiyo i hangni yaka jinglong jo ka Martha ka de Gabriel ka basmat basting ka Martha ka de Gabriel ka ba leseling ba kini ke dukot ke bangi puleng isngau thu pakam de Gabriel ka bajai pede ka ban chusyong ban iyo i ru ha ka tu ka benta ka bangi puleng ha shwa ba on the ya ka dabi alabaster ngiyo i ba ka Martha kala bunkam baka jingbun kam jong ka kalong ban pen kre ka bam na ka benda ki sanran ki jong Jisu bat kerpang le se na ka benta u Jisu para bangai ba iet ban smart ban sting kalong ka badon kam hadu kata war ka Bible im Solomon uang meu bajai pede le chau dikhiu pet kumno bu dikhiu u kan show lupa na ka benta ka talang pi ka bat smart ban sting kalong badan kam hadu kata hayeng hasem barabor laju kring yenga khamtam badan ki jing yeseng bakarpang ki jing yeseng he ki judon ngana pi ki don ki para bangai ki ba le se lada don maki le se ka kam kan duko shikade ye don ki para bangai ki smart ki sting ki kling ki tia ki shet ki pen khoj ya ka yeng mane ki sat ye ki tiar bat habang apet yaki ka dok not jonga ka ong trai lada don ki bakum ki ne le se ka kam jong me kan duko bat bun sien le se ki nginom dayo i than yaki bakin yang ki pulpit ban duai lane ban yalam jing seng ne ban yalam jing ero jing mane lane ban le ki we pat ki kam na ka pulpit Henry halendet pat ki de ki briu ki ba syakri sishana do ka dok not haleluya te ka e ka jing syakri abang ipet ka jing syakri ka de ka jing jiet jong i ban le e na ka benta ki we ba ka jing le ka de be ka bare halendet klem da khmi lenti ban yo bai nong kata ka de ka jing syakri ladang i khmi lenti ban yo bai nong kata kampat de ka jing syakri ladang i le tang ka bapau ka ba yo i ki we ka taru kampat de ka jing syakri ka de ka e ka bangi le om na ka benta ya la dia Henry na ka benta ki we bat bun sin la le ka bare bat om sim la khmi lenti ban yo bai nong ngano e pi ki don ki ba tre ha office khamtam ki ba de ba pet ya ka account ya ka financial ngano e pi ki tre shitom haddu kata halendat ya ka baki khmat jongi ki mla ban yo i don ngiman la ka sngi tho dieng ki ro ki nong mane ki nong tem ki nong ruai ngayu i ke jing tre shitom jong ki wan man ka sngi tho dieng teng da slap ki sha slap teng habang impat la ki jing ruai ngi syong hadu da mit tang ban pen la ke jing ruai bangin ruai na ka benta ka sngi uble om don bala ban yo i bakata ka de ke jing syakri teng gim yo bai nong bat ngim khmit lenti ka bai nong bat habang ipet ka jing em jong ka Martha kum ka men ha ka long hi ka don si shai ka ni ka dok not ban syakri tongin ya ong lang haleluya bat ngin pet ha ka baye dei ba ka ni ka benta u Jisu u don ru ya ka ni ka jinglong bakarpang ka jong Jisu kata ka long ba uwan ban syakri ka Bible ka ong ka gospel Marcos kalnong ka ba sipo ka dukhat ba sau san na ba ukhon ubriu simlawan ban yo syakri Henry ban syakri bat ban ai ala ka jing em ban long ka jing sius pa na ka benta ki babon ngim de ban klet igane ka benta ba Jisu wan sa ka perthai ka daw ka ba uwan ru baun syakri ya ki we haleluya baun wan ban syakri simlawan ba ki we kin yo ba unyo jing syakri na ki we Henry wan ban syakri ban ayala ka jong ka jing em na ka benta ki babon ka we na ka benta ka nuksa ka ba Jisu pen pau ka Bible kata ka long ba usat ki kejap jong ki senran aba ki senran ki laya don lang ha we ka jaka u Jisu usim ya ka ha ka dabor ban un sat ki kejap jong baro ki senran wat kan thup
ya kejat jong Judas Iskariot. Baladangin pet haka Bible haka city upol sikinong Filipi. Hangning inyo kata kajing penpau syai kedar syuk haka baya day ba kajing syakri ka jong Jisu Filipil nong baar ya ka dekhot ngin nong pule lut iki dekhot an rengin pule rang dekhot ban riu bat pa pra riu nyo pra. Hang tung inyo ba u Jisu udon ya ka ni ka jinglong ban syakri. Ada khot ban riu Filipi ar riu ka ong kumne uba haba ulong hakadur ublay shim la nyo ya ka ban bat ban long marengkat ba ublay henry ulapen sudah ya lade udah shim ya ka dur merau haba ula jalong uba ya senriam ya ubriu te haba ula shim haka rukom kum ubriu ula le red ya lade bad haba ula jalong uba kok ngu wat hadu ka jingyam hooi kajing yap kading penaken. Ujisu don ya kajing long kabalong 100% divine nature, 100% human nature. Udon ya kajing long kum ubriu, udon ya kajing long kaba open red ya lade. Umpen marengkat ya lade bat ublay. Wat lada udon ya kata kajing long blay kaba shispak na kashispak. Henry ujisu na marba udon ya kadok not jong kajing syakri. Ka Bible ka ong ula pen red ila di kat hadu ba un shim ya ka dur jong ka jinglong merau bat ban syayap halor jong ka ding pena kata ka day ka dok not jong ka jing syakri ka ba ujisu para banget ba iet ka ka bangadon ban kentu na ka bentan jong ilang iwe pe we kalong tungin don ya ka dok not jong ka jing syakri haleluya bangin syakri yo try la kalong haga yeng ka sem ngamut ban ong ban syakri yaki way pat klem dak mi lenti bangin yok bay nong lakalong haka yeng kasam lakalong haka kam haka balang lakalong haka nugu ka jaka ka ba ublay ubu yapi bangin don ya ka donut kumbalong ka martha ban syakri kumbalong ujisu ban syakri nama ka shiti upol segi Galatia ka long ka basan ka dekhot ba khatlai ka ong kumne ngan pule tang kitu ka benta ka ba syapo jong ka dekhot ba khatlai san khatlai ka ong henry da ka jing ya it pin ya syakri paralokhi da ka jing ya iet pin syakri paralokhi kan mau ban yo ya ka jinglong ban long lakloi ban syakri ngan ong ya pi nginom lak ban cultivate da ka wei pa ka jinglong ladang imdon ka jing iet kan penlong yang i bangin syakri haleluya ka jing iet kan penlong yang i bangin lak ban le naka benta ki wei te shwa ban te ya ka dabi alabasa ka ka bang yo haning yo ka Martha bad ya ka jing syakri jong ka Martha tungin pai bat nga sa ka pai biang bat nga sa ka gospel yo anis kal nong ka bakhat ar ngin pule ka dekhat ka balai ka benta ka baar ha ka jing the ya ka dabi alabasta ngiyo ka jing mane ha shwa ban the ya ka dabi alabasta ngiyo ka jing syakri ka Martha bad ha ka por bala the ya ka dabi alabasta iyo ipat ya ka jing mane jong ka Mary ngan pule ka dekhot balai onda kumta ka Mary haba kala shim shiteng ser ka jing sle basngur bat bakodor kala pensle ya ki kejat uji su bat kala nyat ya ki kejat jong uda unyu klik jong ka tila pendap ya ka yeng da ka jing ubi jong kata ka jing sle iyo ka jing mane jong ka Mary hang ne ka jing mane jong ka Mary ka de ka jing mane ka ba bhatam ngano ipi ka jing mane ka ba kordor ka jing mane ka ba khrau ka jing mane jong ka Mary kam dei ba ka shumane tang na jrong na sla henry ka de ka jing mane ka ba bhatam bara bor blei kwa engi ka ni ka jing mane ka ba bhatam haleluya ano ipi ka dor jongkani kadabi alabaster Judas Iskariot badai treasurer jong Jisu tip hai kador wong lai spa suka lani lai spa dinari kador jongkani kajing sle kadabi alabaster kadai kabarem nama rak tu gipo ushenrang ubatrei lese ubatrei shitom nadu bami kasngi hadu banda sep jong kasngi shi sngi uyo nong tang shi suka lane shi dinari shi sngi
Na train na do mi kasi do basep kasni. Perkat pi lais pa denari ka dor jong kane ka dabi alabasta. Ka jingsle ka bakordor laong kat kung kinong wat banya e kane ka jingsle la banyo tang naki phang jong ka Himalaya. Bat la banyo tang naki phang jong ki Middle East ka to ka negi jaka. Ka jingsle ka bakordor balaong ba kade ka annual income jong urang ba ubatre shitom na do ba mi kasi hadu basat. Nama lais pa suka lais pa ribusan sengi ngidon haga shisnam. Le sela dangi minus no kasi ublay bangim tray. Kala long hi kata ka annual income. Bat na kata ka daw yo kata ka jing mane ka babatam ka Mary ka Aisha u Jisu. Hallelujah. Para bangit ba ka ka bang akwa ban penkan mau ya pi kalong ba habang iwan haga jing don rengkat jong tray. Lagalong haga si ublay lagalong man laga singi ka ba pimane yo try tungin ay ka ba batam siya ublay ukwa ya kita ya ka jingmane ka ba batam nang tahabang ipet ya ka jingmane jong ka Mary kade ka jingmane ka ba ay tilot omday tang kata ka ba batam henry kade ka jingmane ka ba ay tilot ladangin pule na ka Bible pareng hak naka NIV nginyo ya ka kentien ka baong she broke the jar of very expensive perfume omday bakasyu lao bat the tang ban the khandiat ban bu no khandiat Henry kada pen pat ya une ujin diang jong kane ka perfume jong kane ka jingsle ka bakodor kada pen pat ngi kum kishen rang ngam da tip ken thai ma ngi kum kishen rang teng abang idon ka perfume mo ka body spray ka bakham rem dor dang isle ring isabi cik ngimda spray bontan teng ki parlok pat e jong ki wei bom de jong ade ki simbe ki abi sak teng ki draw x ha hakpo teng ki ai pelun mar bom de jong lade ina perkhat e ka dor jong lade pat ngi ai ta kan dia Henry abang ipet ka Mary kam de kum ta haba kawan ra ya kan ni kadabi alabaster haba ka the sha u Jisu ka Bible ka ong kada penpat bakada the nadu khle hadu kejat haleluya maka Bible ka ong ka kamera baro jong kata ka yeng kelas ma ubi da kata ka jing sle jong ka Mary ka bakala Aisha u Jisu ngasong tenat bang ape ka Mary na mar ka to ka bentang mo ipule ka gospel Lukas manero ka Martha ka bunkam Henry ka Mary ka syong hagi kejat ka jong Jisu. Bar hakani ka bentang ka bangi pulero ka Mary Mariawan u Jisu. Ka don hagi kejat ka jong Jisu. Haleluya. Ka nganget ba hakasien ka benengkong ka bu Jisu kendu ya ka Mary Jisu un jendalaya thulot iki ibaro. Ba uwan sa ka perthai un sayap, uwan sa ka perthai on sa tep un sa mipan aga jing tep. Uwan ban ba iki pop jong ka perthai ka Mary ka sngotu ba ya ka dor ka jong Jisu. Bun sien ka julong kumta ki briu ki ba don ki kejat ki jong Jisu. Ki briu ki ba iet ban mani utrai, ki briu ki ba aiti lot shisha ban shakri utrai. Ki sngotu ya ka dor ka jong Jisu. Herre ladang isuan sa Jisu tang na jrong bat naslah. Ladang isu mani utrai tang ban pendep niam pendep rukom. Nginom da sngotu ya ka dor ka jong Kres. Henry ladangi syong barabor ki kejat ke jong Jisu. Ngis ngotu ya kador ke jong Jisu. Haleluya. Kan pelong yang ibang inom benut ya kaban ai ya kata ka jingmane ka batam. Kan pelong yang ibang inom benut ya kaban ai ya kata ka jingmane ka ban telut. Namar ka Bible ka ong kumne haga gospel Matius khat arpo khandai hadu laipo ka ong kumne ka tien ublay. Kong men it ya utrai uba ublay jong me dalaka donut jong me baro dalaka men sim jong me baro daka jingmut jong me baro badaka bor jong me baro kan neken kalong ka hukum ka bakumno ka hukum ka bakongsan ka hukum ka bakongsan kade kata ka jing mane utrai daka donut baro daka buar baro daka jingmut baro taka mensi paro para banget ba iye tongin tenju iyet yala de
Hato haba ngawan haga ket jong try ban mane ban yaro. Hato ngalaju ailot ne. Ne ngadang spare. Ne ngadang tengkai namar ka jing mane jong ka Mary om dei tang namar ka jing mane jong ka kalong ba Batam om dei tang ba ka jing mane jong ka kalong ka ba jing mane ka ba Aitilot ka deiru ka jing mane ka bom tengkai syo kam don syo ka jing tengkai kam perkhat syo ka Mary ka ei ba ki wei kin ong kam perkhat syo kum no ki senran kin ong namar kum ka kentei kam la ban approach syo ushen rang ha custom jong ki jiu ban hadu banda dem ha kho siu ban nyat da usnyu ya ki kjat kat kum ka riti ka dusto jong ki jiu om la ban le ka kentei ushen rang kom ta Henry ka Mary kam perkhat syo ya kata ha ba ka sngo thu ya ka dor ka jong Jisu kam tengkai Henry buon sien ni ju yo i badang tengkai ha ka jing mane teng ka men sim la kwa te ban shat tang bam shat le ran yo pe ki we teng kwa ban tap kti ban kmen tang ba ni sngo khya ki kti ban ra ban tap dang tengkai Henry ka jing khot ha ka ne ka step ka long blei kwa yang i ba ka jing mane jong i kan long ka jing mane ka ba om tengkai shu hallelujah ka Mary ka sngo thu shisha ya ka dor jong u Jisu Christ maka dei kumang laong mane ka ne ka dabi alabaster ka dei shisha ka ta ka jing sle ka ba kordor ba ka Mary kum ka kentei kam dei ka ba suk e ka ban yo nganong kam dei ka ba suk e ka ban yo ya ka dor ka ba ka rem ka jing rem jo ka ne ka dabi alabaster Henry nganget ka Mary ka la kan show man ka por ba ka Tracy Tom ka da kan show ban yo e ka ne ka pniang kan show ka pisa kan show man ka por tang ban thiet ba ka daw ba ka thiet ka long bangan pen sle ya u Jisu ha ka sngi ba on tap ya u Henry namar ba ka mla sha shu kala pen sle ya u Jisu ha ka ne ka por ba ka dang don hajan kala shim ya ka opportunity ya ka ta ka kabu ka ba ka yo kumaju ong mo nakapor wat nong pendeng sentiu yo brio onda wala ya umla supan smai dong sentiu parka ka Mary ru kayo e ka jingmut bakane ka jing ubi le se kanum don e ka dor ladangan sle ha ka met yap Henry kat bau Jisu dang em le se ka ni ka long ka kodor hallelujah ladaga de yang iban appreciate ya no to le ka ta kat bai dang em lamar kata le se kan ai men siam ya no but hang ne ka Mary ka de shisha ka brio ka bastat ngan oep namar kat kum ka proverb arpo nga ko an pule ka ne ka benta wala da ngadon sibun ki de khot ki ba ka Bible ka kren chapang ka brio ka bastat Henry nginom ya light na ka ne ka proverb arpo ka ong kum no ka tien jong blai ka ong kum ne don ka jingkan show ka ba kordor bat ka pniang ha ka ying shong jong ubastat Henry ubriu uba biet usungoy ya ka ubriu uba biet jukan show ubriu uba biet ju perkhat ya kala syai Henry ubriu ubastat ngano epi Bible ka ong ka don ka ba kordor ka don ka pniang ka don ka jingsle ha ka ying jugi bastat nakata ka daw ngihaban ong baka Mary ka de ka brio ka bastat namar ka don ni ka jingsle ka ba kordor ka bakala kan show na ka benta jong try hato ngilaju kan show ne em na ka benta try ban kan show lupa na ka benta try na du Monday le se adu Saturday pilangama ka jing don rangkat ka jong try ban hawa piyo ya kalat ba ka kabu le se ka sngi ublay ban ya share u Jisu na gitu ki jing kan show baro ki ba pilak kan show pi Shaki wepan beriu bastat ukan show lupa haleluya lalangan ong syapang ki bakan zaman siam lagalong syapang ka tien jong play syapang ka jing duai lani syapang ka no ka bakan zaman siam kade yang ibangin kan show lupa nakata ka daw yo ka Mary kade ka beriu ka bastat sisha ka kan show ya ka ne ka dabi alabasta ngiyo ka jing mane ka bakrao ka jing mane ka bakodor Tung ini ya caprang ke bentang ke balai hadin balate ya ka dabi alabaster ngiyo iya ka jingwo niya u Judas Iskariot hadin balate
ya ka dabi alabasa ngiyo i ya ka jing woknya ka jong u Judas Iskariot. Nga kedekot basau, ngini pulih kedekot basau ka ong kumno. Namar kata uwei na kisenran jong u. Ladapin pulih ya kanu jing jah ki gospel ngano epi nga penslor epi ban pulih lut habaro sautali ki gospel. Pinyo ya ka jingmut ka ba syai ya kanu jing jah. Haka gospel Markus, Matius, Lukas shu ong kisenran ki woknya. Ngim da tip uwei usenran. Henry bangi puli ka gospel ka jong Yohanes ngis ngotu menta uwei usenran uban ngkong du uban yang George ban woknya ya ka jingle jong ka Mary. Hang ni ka Bible ka ong u Judas Iskariot uban sadino ya uang hato balai ba om shem ladino ya ka ni ka jingsle laispa suka ban airu shiki baduk. Oh Judas Iskariot mas ente ya ka ni ka dabi alabaster. Kam desu ka umpniang la ni ka jingsle ka bom tip da kiwei ka ni ka batip ha. Ka ni ba tip ha. Ka ba bana ha. Baga dei ka jingsle ka ba koridor Judas Mario iya kata wong hey balai ba phile kumne balai ba phale kumne lesi lada dei Judas ba khamnang ban wo nia lesi umdam da ong ha ka Mary Henry ha ki wei pe kisenrang ke jung Jesu jelal ong da ka sur ka ba jam ba ka Mary kala ban yo sngo ong pet ka ne ka kan thei kala the ka jingsle ka ba koridor hajing shisha la de ban kan show ban dia ka ban pen mi pisa ban ais ki beduk Henry gane kala pen sep a kala sep a ka jingsle ka ba koridor lais pa suka lais pa denari ha ka pisa jongi mentang anong ipila poi da ki sau po santam lak ka dor jong gane ka pisa ladang india ka ban Judas ulas ngo benur. Oh la yo iya kata ong ani ladang indis ki baduk ki la yo jah ki la yo let se ki bom ju bam do menur ki la yo do ladang indi hagar khot basan har khot ban riong ong ya kani ula ong ke om namar ba usumar sya ki phang ki baduk la ong kani om dei namar bu Judas u iya ki baduk ladang indi ong bu Jesu iya ki baduk ho u Jesu iya ki baduk ladau Jesu ie kena ho Jesu ie kena wong syai kena banwan sanga ladau Jesu ie kita ki bapang basitom u Jesu don si syai kita ka donut marka Bible ka ong u Jesu usngosen man bau yo ie ki bapang basitom lapen ki u da ka donut jong jing sngosen Henry Judas sim lalong kumta u kren khnang ya kane namar u kwa ban yo thep ha u saipan jong u ong ka Bible ka Bible ke yathu yangi bau Judas udon yau tau saipan bajute usaipan le seula long kum kapla man kapor ka corruption ka don bau Judas ban siem na kanu ka jingyo ban tap utau saipan ong ka Bible utu man kapor kata ka de ka jinglong ka jong Judas ban hangning yo ka Bible ka ong kumno ka dekot ban rio Henry udon usaipan bar balaju shimno ki ru ba lathep hau pi kata ka de ka jinglong ka jong u Judas Iskariot para banget ba iet ka ka bang yo nang ne ka donut jong ka Mary ka don ka donut jong ka jingmane ka basisha Henry ka donut jong u Judas Iskariot ka don ka donut jong ka jing tinget ka donut jong ka jing bamsap ka donut jong ka jing kwa spa ka Bible ka ong Jeremiah khat nyo khandai ong ka donut ka kham syukur ki baro ka long ka basniu klem jing kermen we bala ban itu ya ka donut jong Judas ka tu ka por mdan bala ban itu andai dei tang Jesu tep ka donut jong Judas tep ka donut jong tep ka donut jong iwei pai wei wat ki parlok jong ba page nang ba social media utep ka donut jong Henry kisenran jong Jesu wat ka Mary wat Lazarus wat ka Martha wat u Simon u bapang nyang thokli u don lang hata ka jaka kim tep ka donut ka jong Judas Iskariot kirang mut bai ani Judas te u treasurer u best ne te u perkhat shanang tai badok Henry Judas u don ka donut ka batenget don arjat kinong mane ha
kinong mane haka perthai Kristan dan arjai. Kiwe kinong mane kiba mane sisai utrai na du ka dok not baro. Kiwe kinong mane pat kiba mane kita kemit lenti ban yo no utrai. Kan mau yang kiwe habang iwan ban mane utrai. Ngihap an mane ke ka ba ulong. Ngihap an mane ba ulong utra uta ublei badan haka khet. Ulong unong thau ka bereng bereng ka khendo. Ngamane utrai namar ka ba ulong. Om de bangin kmi lenti bang ngalamane kat ne ngade ban yo nong kata kam de ban don haka dok nut jong iko ki para bangai ba kacing mane ka long bangi mane namar ka ba ulong. Haleluya. Ladengi ai sa ka kam jong trai ru na kata ka daw ka Bible ka ong bulay kita ba ai na ka dok nut ba kamel ladengi ai ru kade namar ngi ai namar bangi yo trai. Om de bangi ai ngi kmi lenti trai men kerku ya nga. Henry nga ai namar banga ya o. Haleluya. Kata barabor ka dewan don haka dok nut ka jongi. Pat Judas Iskariot sim ladon ya ka bakom kata. Tungin perkhat kan dia. Bikin mau na mu Judas kat no kisbai rupa ki bau dia u Jisu. Judas udi tang lai po kisbai rupa ya u Jisu Kris. Henry ka Mary ka mane u Jisu ka the ya ka umpnyang ka basyong dor lai spa kisbai rupa. Kaper bak lebak kador jong Judas bakador jong ka Mary haka jing yo ke jong ki kador ka jong Jisu. Judas sudah beriu yo Jisu bala le kamba Judas sudah beriu bala yat baru Jisu let mission rengkat bau Jisu keleng henry udang sengotu tang kendiat kador ka jong Jisu. Wat uterwadi lau jong kenrat tang lai po ki sebai rupa. Tang lai po ki sebai rupa. Tang ka jingyo ka batang si benai ka dor ka jong Judas Henry ka dor ka baka Mary ka the baka aso Jisu ka dei lais pa kis bai rupa para bangai ba ka dor ka bakum nongin aso Jisu kan mau Jisu upet bahai ka dor ka bangi ngi aso ka Bible nga kwa on pule khendiat sapang ka jinglong jong Judas le se khendiat na ka gospel Markus ka lenong ka ba khatsau ka dekhot ka ba khat pra hadu arpuwe gospel Markus kalnong ka ba khat sao ka khat pra hadu arpuwe ka Bible ka ong kumne haba kidang ya syong bam bat kia bamru Jisu la ong sisa nga ong hapi ba uwe na pi uba bamlem bat nga unsa dino ya nga kila sedang te ban ngosi bat ban ya ong ya uwe pa uwe de manga uwe pa uwe kila ong hato de manga try de khot bar po de ula ong haki udai uwe na ki khat ar utaken ubaya wilem bat nga haka paliang uta ubaya wilem bat nga haka paliang ukunu briu sisa un salet no kumbala tho syapang jong ukor det ya uta ubriu uba on sa dino ya ukunu briu kabhaya uta ba omsim la khasatya haga gospel Yohanes kalno ba khatlai ka khot ba sipo pat ka ong kumne syapang Judas kalai si pau ka ong kumne ka Bible Jisu la yatu utaya ubala pensum omdon kam henry tang uta ubasat henry tang bansat ya laki kejat teu la ong tolong khoj to long khoj barok par dekha katuko kalan ka babur ka ong kumta phiru philong ki ba khoj henry om baro Jisu yo ilupai ka doknot bagi jinglong jong Judas Iskariot Judas barbor day kumba pio hagi dor badro manore manobo Judas undon hakendong ba un petsu daka dorkmat kaba isniu jinglong mdei kumta Judas barbor udon hajan ju Jisu por ba bam jaru hakaju ka pliang ya bam lang bu Jisu hagini kisngi ba bam lang hakaju ka pliang dei tanginong ya tho ka bangi ju kamyo henry Judas ba Jisu ya bam lang kaju ka pliang paka ka bangi pat udon ya ka doknut ka batengen ya ka doknut ka basyukor udon ya ka doknut ka balong arsap para bangay ba
habang iwan siya u Jisu idon kamban weng no e kanu ka jinglong ka ba arsak kam tam mi kata ka jinglong ka ba Judas udon ni ka jingwo ni ana ka benta ka ni ka dabi alabaster kumba ong ka we ka jing thok ka pisa ka dei ka syakri ka ba bha Henry ka dei ru ka kenrat ka basnio larang ipenlong kenrat ka pisa kan dei kenrat ka basnio larang ipenlong syakri ka kan yarap sibun na kata kadaw wan ai ka pisa kan long ka kenrat kumbalong u Judas yo isu e ka dor ka jong u Jisu tang na kadaw ka long ba upenlong kenrat e ka pisa na kata kadaw ka jing khot aga ni ka clip mat jong ni ka step ka long tungin ai sya u Jisu ye ka ba batam haleluya ngakrana ni ka step sya phang ka dabi alabaster haswa ban the e ka dabi alabaster yo i ye ka jing syakri jong ka martha kalong ka ba ban syakri tang wan kut tang kata ka jing syakri ka don kame ngiru bandon ka jing mane kumba ka Mary ka mane haleluya haka juga ka por syakri long smart long sting haka kam ka jong ublay habadon ganu ka jing penbe hagi jing ya seng long smart long sting in tray shit hem na ka bentau try Henry kan mau ba ublay uyit ru ikibriu ki bolong kum ka Mary na marha bang ipet haka benta ka gospel Lukas ka bang yoi ka jingja ka ba Jisu u appreciate ya ka Mary ka ba ka syong haka kecap jong Jisu namar ka ong ka ka ba ka Mary ka le onom la su menum bantu ya ka ba Mary ka le onom la su menum ban rong no naka ka jing mane ka ba shisha ka sa ken haka jing im ka jongi haleluya wan haka perthai ka ban sawan namar ka Bible ka ong yakani ke ju jing jala da pin pule na ki synoptic gospel pin yo iba u Jisu ong ba ya ka jingle jong ka Mary on ya tu kana keleng wat onda bala po ya ka hima ki peneng haleluya haga wi ka singi onda bangi la po ya ka hima ki peneng Jisu la ong pitip nem ka Mary kala the ya ka dabi alabaster ka jingsle ka barem dor kumba ong ka wi ka jing thok ka bang pule na kisenran barok ki badon ha tu ka kamera bala the ka dabi alabaster onom yo ya ka jing sma jong ka dabi alabaster naki Henry de tak na ka Mary namar bakala pensle dausnyu jong kai ki kichar ki jong Jisu kala nyat dausnyu jong ka anong epi ai bo Jisu un reflect ka jing em jongi ladang ilong shisha ki nong mani ki ba shisha ngin reflect haleluya shano bangi light ni reflect e ka jing sma ka jong ukres lani e ka jing ya kata ka reflection na ukres ngan pule pendap ka dekat ba ya ka yones khat ar ka dekat ka ba ngako an pule pendap ka dekat ba nyo ba pra kau ne onda kum tau Jisu long to ino ya ka kala ri ya ka ne haka sngi kelan masla ban tep ya ka namari ki baduk phila piyo lembat pi halakasngi Henry yang apin om yo halakasngi onda kum ta dekot pakandai onda kum tau pai ba babun na kita ki jiu ulah tip ba udon hang ta te kilaya wan om tang na kabenta u Jisu hi Henry bakin yo iru yo tau Lazarus yo wala penmipat na kibayap Henry kita kirang ba lengdo kilaya salah bakin yo ya penyap no yo Lazarus ru namar nakabenta jong usibun kita ki jiu kila kenria no baki langet hau Jisu oh hagani ka puar ka don ru ka jing ka baki jiu ki don ban wan ban be thong yo Jisu ban penyap yo Jisu ban penyap ru yo Lazarus namar tang naka daw bala pen yo Lazarus naka jing tap bun ba ki jiu ki langet yo Jisu pi kata ka dei ka bagi yo ina ka ka tian ka jong ublai di naka ta daw ka jing khot hagani ka step jong ka ka sngi ka long kadabi alabaster ka bakum nungin aisu Jisu haleluya hatungin the tang kandiat aningin the lon blay ukwa ek ta jing mane kum ka Mary weng no ek ta jing wo nia weng no ek jing criticize kumba ong don't criticize what you don't understand tani what ong ka we quotation kum ta what nom wo nia ek ka ba phim sngo tho bon sien u soitan uan ra bhangi ka ni ka jing wo nia teng ngim na sngo tho shai ki bacha Henry ngia le ban wo nia tungin kiar na kata barka ka bangidon kam ban le kalong dongin syakri kum ka Martha bat haka juga puangin maniru kum ka Mary ya u Jisu Kris ai baka dabi alabasta ka bangin te sho Jisu
ngin the lut baro sha tang khandian Henry ngin ai lut kata ka dei ka bau play kwa tung ile man pendam lang ka jing duai ha ka ni ka step jong ka ni ka si ngin duai na du ka do lut baro ha ka ni ka por ko pa jung i ba peneng iwan ban dam akmat jong me ha ka ni ka clip mat jong ka ni ka step king ko try ablay nga ai ngu ya making ko try ha ka ni ka por ya ka ba mera pen kan mau yang ina ka ktien ka jong me try siapa nga ni ka dabi alabaster ablay jong a try ngiyo I king ko pa ba iye jong a haswa ba onte e ka ni ka dabi alabaster ngiyo I try ya kata ka jing shakri jong ka martha ablay jong a hoy ka don kam yang I bangin don ya ka dono jong a jing shakri bangin long kita ki ba kan show lupa bangin long kita ki bala pen kre lupa bangin long kita ki briu ki ba smart bas thinking ko try ban try shit ham ban yarap da kata ka jing yarap jong I physically king ko try ablay jong a en rengi don kam ro king ko try ya kata ka jing mane kumba ka marry ka mane king ko try ban mane ya mena du ka donot baro king ko pa ba ye jong a ban thelot king ko pa ba ye jong a ngi ba ka marry kam shimla tengkai shu kai shame ka ba bhatam king ko try kalai tilot ya laga jong ka jing yem shame ka mane ya mena mar ka snutho ya ka dor ka jong me king ko try ablay jong a ya rap yang I wei pe wei ru king ko try o bangin mane ya me king ko try ban ai ya me ka ba bhatam try bangin ai tilot shame king ko pa ba ye jong a bangin om tengkai ya bangi wan shame try bangin om tengkai king ko try en rei ba ka jing mane jong I kan long king ko try ji subakor ka ba diang hon akmat jong me king ko try ablay jong a ngiyo I bangi sngotu ya ka dor jong me kan penlong yang I bangin ai tilot bagum ta try ya rap ngi wei pe wei king ko pa ba ye jong a try bangin sngotu ya ka dor ka jong me king ko try ngin sngotu ya ka dor ka jong me kum ba ka meri ka sngotu try weng no na ka do lut jong I ya ka jing long double minded weng no na ka do lut jong I ya ka jing long arsap try weng no na ka do lut jong I wei pe wei king ko try ka jing wo nia wo dong en rei try bangin wan shame ki ba khot king ko try ki bom don utau sai pan jong ka jing arsap ablay jong a ki ba nom don kan no ka ba snew hangi king ko pa ba ye jong a en rei bangin ai shame ka ba bhatam king ko pa ba ye jong a hallelujah long bala ker khu ya ka kerteng ka ba khoi tam ablay jong a try ji subakor ya rap yang bangin examen ya la de bangin yet bane ya la de ablay jong a ka dabi alabasta ka ba kumnungin ai shame king ko pa long bala ker khu ya ka kerteng ka ba khoi tam ka jong me ha kerteng ji sungi dua pangipan amen amen blay ker khu yang idang ba sha skore ka tien ka jong blay de hagani ka por nga IT no ha inong yalam ya ka jing ya sang